To commemorate the 50th year of its service to the people, the Raj Mukertila Upper Primary School at Umsuem in Rewar district had recently organized the Golden Jubilee Celebration. Gracing the occasion as chief guest was the MDC of Nongshken, Grace M Kharpuri, who is also the executive member of the Khasi Hills Autonomous District Council. Also present during the celebration was the Headman of Umsyiem, L Khongwang, teachers, students and their parents, besides others. It may be mentioned that the Raj Mukertila Upper Primary School was established in the year 1973 and is one of the oldest in the area. Speaking during the opening ceremony of the Golden Jubilee Celebration, Grace Kharpuri lauded the sacrifice and efforts of the founders of the school and at the same time said that while the institution has achieved a lot since its establishment, yet it has reached its 50th year of service by overcoming various challenges and obstacles along the 5 decades. She also urged upon the students and all present to always respect and cherish the hard work of all those involved in raising the status of the institution to what it is today. Lese kande kasi kabansa kenmau. Haka history jong kani kara ibrokwe namarba sanpau dili kisnem kilande. Adu pindakan jo ya uni mau mer uba sanpau kamdei kabasuk. Kajing don kani ka school kajing yeng kani ka school sanpau dili kisnem. Kidei banai kumlei kerpang ya ki bersenge kene ke school badai lingma jongki kabakane ke school ke salong kumni kumbakalong barag ju ka poru kenkor ki berseng bodie ni ki den jat ki jongki bad lingma ke jing bodie ke jongki bad ka jing burom ke jongki ya kini ki longshwa ki balaseng yang ni ka school nangit ba ki long din ki ba jese ki ba shim ki badan manta bat ki ban sadang shim lo kindon kata ka Umsuem ka bantrei shitam kumbangi ka motto jang ka school discipline, commitment, excellence. Kini ba suso discipline kemudian Alleviation income. Nado ki kemi kikpa, ado ki kena school, nado ki nong penyajo ke school, kaketum nang discipline kadai kaba pihapan pendensyai lagi shimet. Kata hakaktian nong wei kiong self discipline kabadon kamba. Larak lem ke discipline nginum la ban kiyo hakajingem kejongi Bat nginum la roban kenjo ya kai ka bagitmu ha ka jingem ke jongi namar ke discipline ke penbe ya ka jingem ke jongi ha baro kilia am tang le se ha ka bule ka puti henry ha ka jingya yeli ka jingem ke jongpi ke jonga ka baman ka sngi ka tangi don kam baha ka commitment ba ha ka kti no mai ka de ka ba phi ha banai ti IT member Umsuem don ka ka jing IT Habayade, but kay kapapitmo, kamtam hakapule kaputi. Kikme kikparu kini bendan la kajong ka benta banaiti, na benta kikon kikti ru kini bendan la kajong ka benta banaiti, na benta pa kalawe kapaphanai kajong ki. Excellence kamut, hadiah ka piladon kini ka discipline ka commitment, nanong IT excellence kade ka jing start, but ka mapi ka jing shampam. Kajing champagne bang kawan na kajing try shitong. Ublay ula mo rinti kajing champagne. Ublay ula ya pi
jing champagne le sang mangi ba uno ka bangin pendon kam le kata ka jing champagne namar klam ka jing champagne ngin numla ban kenjo yeke ka mangi tumu ka jingin ka jongi but kawai ka mga kwa hangne ka bangan kren hindia bakung hakini kisni ka bangi ma ikijinge kani ki chuk ka mamanta asno sene hoy ka so so ka jinga lendi jo mani school ka asam ho tuli kisnyam ndi ka ne generation ka mamanta ka ne ka chuk ka mamanta ka lo ka chuk ka badap tang da ki ding pung kiang da ki jinge asita but kay ka bangi la ban mai ki ding pung kiang ki jinge ba ning kong shwa nga kwa ay phi ki kame ki pa ba pin snow tho nga ro kum koi ka kame ka jingya tinti jo nga kum ka kame kam de ka basuk ka jingya tinti jo nga kum ka nomi khat kam de ka basuk nga ha panya ji ding pang kyang manu ba mi ting ko i ding pang kyang ba ro khat ni ha pa ting ko kam tam ka ni juk ka ba man ta ti ka we ka ba kwa ba kan ai phi ka ba kong san tam ka ba tin kin mau ba ka we ka de pin bo yo le ya khat chong boy yung lay at na chong hi kham tam hi ki kwe ki fa namamada phi jai no ble phim boy yung lay ha ba ba phi mai ti ru ya de ma jong ble ke na tharai ngin num la ban la na ki he jing e ke chong hi ha ke jing e yui ki si ba ki kon ki ti ki ya sama ki kon ki ti ki ya ki ta ka lim ti ka ba le se ba ka ni ka par thai ka la khleng ye ki ka den ki jing ma ka jing ma Also addressing the gathering was the headman of Umsyiem, L Khongwang, who informed that the village was founded 107 years ago and is happy to celebrate 50 years of the service of the Mukertila Upper Primary School, which has been catering to the needs of students in the area. He also expressed his gratitude to the MDC of Nongshken, M Kharpuri, for her continued help and support to the growth of the school.